khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, haba ai jingkren paidbah hadien ba ki la wan ban ïakynduh ïa ka Myntri ka tnat aiñ jong ka sorkar jylla ka Dr. Mi'sel Ampareen Lyngdoh ha Additional Secretariat, u la ong ba kane ka jingmih madan jong ki kum ka seng ka dei ka sngi kaba ar, bad ki pulit ki la long ki nongjop bad ki la lah ban khanglad ïa ki paidbah nongkyrshan jong ka VPP ba kin ym lah shuh ban wan ban ïatur lang sha Secretariat. Shuh shuh u la kren ruh da kaba siat pharshi ïa ki pulit da kaba ong ba ki pulit ki la jop bad ki la leh ïa ka kam ha kaba kiba shong ha Secretariat ki la hukum ïa ki. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhih na ka bynta kane ka jingweng ïa kine ki officer na ka Lokayukta, ngi la ai ka jingthoh ba ngi la buh ka por ban ïakhih. Te dei namar kata ka daw nga kwah ba ki paidbah kin shai balei ngi hap ban ïakhih haba don ba pynthut ïa ka Lokayukta. Kane ka dei kata ka bor ba la buh ban tohkit ïa ki kam bamsap bad ban pynshitom ïa kiba bamsap. Te namar kata ïa kino kino kiba ktah ïa ka Lokayukta ngin hap ban ïakhih kum ka party, kum ka party kaba ïeng ha ka nongrim ban ïakhun pyrshah ïa ka bamsap. Ha ki khyndiat sngi phi la ïohi ka sorkar ka la pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ban ong ba ngi ngim tip ïa ka Act, dei ban pule bha ïa ka Act. Hynrei ngi ngi ong ngim dei ki khynnah rit ba kin hikai skul. Ngi la dep ban pule, lada ka Act ka shah, ngi kum ki nongïalam ngin ym pynkhih namar ngim dei ki khynnah pynkulmar shnong. La jied ïa ngi da u paidbah ba ngin trei ïa ka kam kaba ïadei bad u paidbah bad ha ka lynti kaba dei. Bad dei namar kata ka daw ngi kwah ba ma phi hangne phin tip ba hadien kum ki nongïalam haba ngi peit ïa ka Lokayukta Act, ngi la pule ki rules, ngi shem ba kane ka jingleh jong ka sorkar ka long ka jingleh kaba bakla. Bad dei halor kata ka nongrim ngi la ai ka jingthoh. Ka sorkar ka ong ba ngim lah ma ngi ban thung. La thung namar ba ka Lokayukta ka long autonomous body, ym lah ban tuklar. Hynrei katkum ka notification, ha ka notification kaba u chairman jong ka Lokayukta u weng ïa kita ki official, la weng under the instruction of the government. Hangno nong ba kam lah kan tuklar kata ka sorkar. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ka nongrim kaba ngi ngi ïeng ka long ka nongrim kaba skhem. Bad mynta kane ka dei ka sngi kaba ar kaba ngi ngi mih madan ban ïakhih kumne. Ki pulit lehse ki la jop mynta ka sngi da kaba ki khanglad ïa ki paidbah na ki dong, na ki jaka bapher bapher ban wan shane. Haba ai khublei ïa ki pulit ba ki la lah ïa u paidbah ban wan shane ka jaka namar ki la lah ban leh ïa kaei kaba ki political master jong ki ki la bthah. Ngim dom ïa ki, ki la leh ïa kaei kaba kitei kiba shong hapoh Secretariat ki phah. Bym dei ban ïoh rung tlot sha kane ka jaka. Mo. Namar ba ka don ka jingsheptieng. Namar ba ki tip ba u paidbah u ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa kane ka jingleh ka jong ngi pyrshah ïa ka bamsap. Kane ka dei ka sngi kaba ar kaba ngi la ïakhih. Bad mynne mar syn rung sha kane ka jaka, na ka liang jong ki magistrate ki la pynsngew ha ngi ba na ka liang jong ka Law Minister ka kwah ban ïakynduh ïa ngi kum ki nongïalam. Naduh mar syn sdang, ha por ba ngi dang ïakhun ban rung sha kane ka jaka, la pynsngew ha ngi ki nongïalam. Te ma ngi ruh kum ki nongïalam ngim dei kiba kwah tang ban pynmih jingkulmar. Ngi kwah ban kren shai sha ka sorkar ba kan pynbeit ïa kine ki kam kiba bakla. Ngi ong ngi kloi ban ïakynduh. Bad mynne ngi la leit ban ïakynduh. Ngi tip ba ka Law Minister kam lah ban ai rai ïa ka tang ka shai.